Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kat sungkai mo. Kinong mi khmat kanong po constituency kibakan thup UMLA ba Meral Bonds im bar UMDC ba balajet rani menta kasngi kilalej ban pleno ya ka yeng dorbar jong ka raj umwang hakabai ka te ka yeng dorbar layo shna bala penmang lengba na ka scheme MDC kabalatip kum ka special assistant scheme jong usnam arhajar khatsan bar khanrew kabala penmang hakador ka lailak tengka kajing ai jong MDC ya ka te ka yeng dorbar shakaraj kadai haden bana kalian kinong yalam raj kilabu ya kajing kerpat hau MDC ban a ya kayeng dorbar raj namar banadu mensua kimpat don ya ka office trekam jong ka raj na kaliang uteu MDC klam da penslam ula shimkhya da ka baula penmangno marmar lengba na ka scheme MDC na ka benta ka te kayeng office trekam jong ka raj kabala pleno menta ka sngi ka absan tarik unailur Hakatay ka ju kasngi layor uban pli ya ka way pat ka ying shongkai pangat kabadai ka jaka abdokha jong kapung raj kabala pli do MLA ka Shillong West uba Mohendo Rapsang kabay ka te ka ying abdokha ne ka jaka shongkai pangat lasnahi da ka multi purpose cooperative society raj umwang kabala yarap senyang lang do uba Mohendo Rapsang baru MLA bat MDC ganong po constituency Nakaliang uba meral hakate kasngi ula airu da ka work order shaw rangba snong jong ka umwang nongba nakabenta banshna ya ka ying dorbar lane ka office trekam jong ka snong kabala penmang lengba naka MLA scheme kaba hakador arlak tengka Kedok dia jaka. Oh tagabyang. Yung to ibu lang ju si ibu program. Tak daw ngi strat taski ni artli program ka ju ka port but Kiwi dari program tu bandang point ni saya dan lang imo. Dia start ham tasni. Te kajingdon jong kani ka multi purpose ka protect society kan yarap yang di kesnong ketau yang number su hibro khoi. Batru kajingdon jong kani ka yeng dorba ka office jong ka rai. Kala menyerapan pentrikam khamba pat pentrese pen bu kot isra ka pabiang. Bat kalong transparent bat kalong accountable. Nga ay kublay ya kini garat borok oi ba nga kitbuk ruang lemba kini atli scheme dilala ban play mentasi bakin bit kin biang bat kin long kibojok tang nang kini tiang ay kublay pi bar ko kublay shwot bat mentang ilayo ban pli ya kani ka office jong karat ka ba karat kadon kam khamtam magini gisngi jingi mentang kino kisnak trekam lani ki organization kide bendon kijaka bakin trekam maki agini gisngi kumba nagaliang iba labarius manix menil ada penong bagane gejuk ke bamenta gade gejuk jong kathok kata kamde shu gejuk puleslah kala de gejuk pulekot namar kata kalong ka badon kam naga benta kirai ya ka bakinyo ya ki office trekam gejungki nadu kapor election ka bangiele kapor election MDC nagaliang gejonga ngalapen snow sikipai ba baladangan yo kalat ban syakri hapo jong konstituensi ngan persyang ban pek kerpang yaki kam jong karai ngakhlem kular ye pi mo bang thai ngakhlem kular ye ka por election kai kata ka kam gabangan le nagaliang ka jong ngakhlem kular andre mar sindap election na bat ibak meral bon ngilayakan ong ibak meral yenga hi le la ka jong ka benta kum MDC nga kum MLA ngan le la ka jong ka benta nga sutu
ka kamrat ki kam hima kadi ka kamram ke jungi kum ki MDC kum no ban penhai ka ngala keli borok kirai kiri ki kam ki bapki don kam akhmat ngala keli right marngar right umwang right harpati right nong tulu ki right matan bok borok kini ki right ki ban hang ni ngayo i ba kawei ka ba kongsan akhmat idei ki office trekam ki joki nagaliang ka jonga haga bangai i kani wut ngalale kani kam don bok ru haga por ka banga simti ko MDC haga banga layo ban rung hangte po district council ngalayo ban kli ki file ki babon haga bidei bat kini ki kampen roy mendung ban pensutu bakla ya ke jaj pendriu ke jungi ya ki snong ki thau jungi lala bonsin kamtam shwa ka election kiran shibun ki bukum kita ki menwan ban thap ban tempat ban penpra wat nong ni ya ki nong penpat ki nong penpra ya ke snong ka thau ya ke jaj pendriu bat kamta cha ki ban sim ka bu hak election hak politics wat nong dena mar kata nga soban kapat bagi niat dengan jing teling dari jing sotu jemut nang ni sekala kasinang umwang yemju ino ayapi hagi por ba pidon tam hagi por baka kajing seng riboy persen sinat si union kalong hangni kat bala ni persang hi banira ya ke umwang nong ba kumka o ko umwang tem ka priang ni jing seng kat bala ni persang ban pe syagi don sibun jing don kam gi jumpi himla ban penbiang nadong sadong hendrei kat bala kabut kebon pusang debat hagi por gi ban wan ro kirang don sibun gi kam gi ban ngri ban tre om tang hagara inde po snong gi gi kam ki nong yelam snong gi kwa ba pin wan sakma naga ban tang jing don kam gi jumpi na gi mla am da sunem ngin yarap ha ko wi kisne na ram la am ni wisnem ngin sayarap ha wi sunem ba kum ta ta hagi jing ya ilung ti gi jumi gi kwa gi jing tendi gi kum gari ba ga jaj ban ri mi ya sibun gi jing ban kum ka jala borok kowe ngang dan hapeng ji khun kum no ban penbe yo put usam kum no ban yo ay ka ILT kum no ba ka khin khasi ba khin garo ka ban rung khnit ka pra ba ki don sibun kini ki issue peng ha ni kum gi nong ikman ka haki terpeng gi jongi peng ha ban kit ya ka ne kelengkor ka bakhya lada mo phi kum ki snong ki tha phin ai ka jing trilang ginang la ban ya chakma khamtam so ban apil ni kira ki badan hagi borda asi sha ka rat ki jung phi kam don ha borda dan dari kita girat kibran hagi bordar ba pher mana kini kisngi nang don tu regional committee ban penbait ban khot ye ki sim hima ye girat ba pher kibran hapo ka them ri bhoi bangin wan chakmat ban penbiang hi kot kisla ki jing don kam baro ban pensisa ba uput usam ujungi udai nadu nang no nadu kolong kuma kini ki kot kisla ki hima ki rat ki snong ki batip khamba ye ki jing don kam ye uput usam ki khot ki chakmat ban wan chakmat Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.